Yeroya utrai. Ni aingu yo blay baula dan rengkat bat ngi la ban poi hagani kajaka ban syakri u mat ban ro ban pendon rom ya ke kerteng ka bakhu jeng u
Ngi ay ngo yo blay bola don rangkat bat ngi hagani kata yo baro shitiyo. Nado bangilas dang ya kani ka Women's Week. Ngi ay ngo yo blay bola penya iki benta baro jong kajing syakri. Kalawan ra kajing hammen sim hangi kum ki kon kan thai ki jong utrai. Ti ngi ay ngo yo blay hapleng jong kini ki program ki bangi ngelayo adu anen kesngi rengkat rubat kasap bat kan ka team ke bangi la penbet na ke seng kan thai sepang ka kan thai ke bastat ka tei yala ka yeng ke balaseng no rem na ki proverb ke lenong ke bakhat saw ke khat ke banengkong tingi ay ngo yu blay na do bangi layo ka kinot address ng bai pastor bat kum juru ki jing syakri ki baper utrai ula dan rengkat bat ngi bat ulaya lamingi to ngi ay ngo lang yu utrai ngi ro yu utrai na ka bantakan ni ngin ra ki ti jungi ban ay ngo ban ya ro yu na marulong blay wa kraw sisya to ngi ro yu utrai ya ro yu utrai ya ro yu utrai to ngi ay ngo yu blay ha ka ni ka por ngai ku blay ya baro ki para kenteng ngai ku blay women Sunday ya pi baro ka kerteng ujisu ai nguru yo blay ba la penla yang ikat ngi bengi don ka ni ka step ting ai ku blay ru iki rangba iki samla contation rang kumjur ki kon khna ki be don rangkat bat ngi ha ka ni ka por ublay un ker khu yi pi la si don ki para ba ie jungi ki bawan ki wegi kan hon balang ru ngi liang subhaya pi ru ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong trai jisu ya ku blay ka mix team ka balaya la ming jing ruai ha shwa bing sedang ye ka jing seng ti habangan sedang no ye ka ni ka jing seng jungi ka ni ka step ni sedang da ka bangin ni ruai ka jing ruai ka ba lai po nyo Ginirwai ka jingwai ka balai po nyo. Dan adab kini ka jingwai nga sobhaban khod ye kong darinti sau kumi bayan pulian ketien jong blay barban penkentang ya kani ka jingeseng hakikti ki jong utrai. Ngilawan menta ha jingeseng lang kat no ngis ngongu yu blay. Kidok no jongi kidap da jingmen da jing i Yublay kashlay ungin ruai ngin ro ya utrai belapan yangi ngin ruai da kajing kemen hallelujah ngin syat kemen ngin ruai lang bat ngin ro tungin yang lang ngin ruai ni kajing ruai da kajing sngongu yublay bat da kajing ro na kabenta ka kerteng kajong music team kan alami kajing ngilawan Hajiya senga katnungis nongu yuble kido lujongi kidap dajing yuble kashle ogin wa ngin yaro
ngayo ban ai kublei Women Sunday ye pi baro ki para kenthe ha ka keteng bathiang tam jong trai jisu balong nong pen em jungi ha shwa ban yo ban pen kentang ya kani ke jing shakri ha ke jing duai ngan pulien na ka tien ke jong ublei ngan pulien na ki proverb ke lenong ka bakhat saw ke dekhat ke bening kong ki kentien ki ba ongkum ni ka briu ka bastad baro ka teyala ka yeng Henry ka babiet ka liet no yaka dala ki jong ki ti ka briu ka bastad baro ka teyala ka yeng Henry ka babiet ka liet no yaka dala ki jong ki ti ngan puleru na ki proverb ka nong ka ba life away ka dekhat ka ba life ho ki kentien ki ba ongkum ni ka jing itenat ka long ka jing syukor bat ke jing ba brio ka long ka bathala Henry ka kenthe ka ba shep tieng yo utrai kata ka ban yo jing yo ro ngan puliru na ki Philippi ngan puli na ki Philippi ka lenong ka basaw ka dekhat ka ba rio bat ka ba nyo wat khuslai ya ka e ru Henry ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing pat lem bat ka jing aingu to pin tep ya ki jing pan jong pi sha ublei te kata ka jing sok ublei ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri jai ken ya ki do anu jong pi bat ya ki jing mot jong pi ha ukres jisu tungin pandemic jing duai atrai jisu be jonga se sin pat trying you one hakmat jong me hakani ka por baminta ban aingu ye me bamla panla yangi se sin pat try kum ki khun ki jong me ban yo ban wan cha ka yeng ka bakentang ka jong me ban shakri ban pendan buram ya ka keteng ka bakhot bat ka ba em ka jong me ni aingu ru ye me kan try nak benta ka jing ka jing ka khu ba ka jing don kat ka jong me ha ka jing em ka jongi hadu ka ni ka khlemat ka baminta try bat ni long kum ni kum ngi long ka dei namar bamila yangi ka dei namar ki jingker khu ki babun ki bamna the ha ka jing em ka jongi ni ai shme ka bor ka buram ka jingu bat ka jing ro ni ai ngu ye make and try na ka benta ka women's week ka bingila yo ban rakhe ni ka te yo bar stio balet no ni ai ngu ye make and try na mar ngila yo ki programs ki ba job bat ki jingker khu ki babun try ji su bi ha ka ni ka sngi ka bamenta ni yo ban wan ban rakhe ka Women Sunday can try ni pen kan tang ya ni ka jing shakri ka jongi hang ni ka por baminta hakikti ki jong me ni pen kan tang ya ki jing wai ki jing duai ya ki special numbers but kham tam ya ka tien ka jong me can try ka bangin si yo ngau ni shakri be jong me pen sle ma me can try do men sium bu khu jong me i kin pa but ke ka be in kren can try kan long ka bla wan her na ka khet ka jing isen ka jong me but ha bangi mi nang ni ngin mi ki jing ka khu gi ba me men the se he can try but kam tam can try to ai ba ka tien ka jong me ka bangi yo ngau na ka shakri ka jong me ha ka ni ka por ka ni ka step ka ba men ta kan long ka jing ka khu yangi baro ha ka jing em ka jongi ka ba man la ka sngi ya lam me do men sium bu khu jong me kan pa ya ka ni ka jing shakri ka jongi but ai ba ka jing shakri ka jongi kan long ka ba pdyang hun ha khamat jong me but kam tam can try ha ka ni ka por you duai ker pang can try na ka benta ki para kan thei ki rio kan thei jong ka ni ka balang ha po maulai kan ton masar can try kumba ka tien ka jong me ka ong ken pa ka kan thei ka ba start ka te yala ka yeng han re ka kan thei ka ba biet ka liet ya ka dala ki jong ki ti kum taru kan try ni pan me to ai ka jing start yangi kan try kum ki para kan thei kan try bengin nang but te ya la ka yeng kan pa bu ko dor jonga la ka long ha ka yeng ka sem ka jongi la ka long ha ka kam ka jam ka jongi bangi tre ha pedeng ki kan thei to ajing start me yengi can try but to doring ka ru me ker khu me ru yengi be ngin la banang kham khlan ban shakri kham bha shu ye me ha ki sngi ki por ki banang one baro try kham tam ai bor me yengi can try bengin la ban long ka nuk sa ka ba bha but ka shara ka ba bha na ka benta jong me ken pa ha ka jakatre ka bengi dan ha ka yeng ka sem ka bengi ngi don ha ka im lang ka sa lang la ne ki no ki jaka ka bingi ngi don can try to ker khuru ma me can try ya ka jingi seng can thei jong ka ni ka balang can try but ki nong kit kam baro can try I me ka jing start can try ki nong kit kam kum no ban pen ya ka kam ka jong me ha pedeng jong ki can thei ni pen kan tang can try ya ka ni ka jing shakri ka jong ki badang sa baro ha ki ti ki jong me ki ni pan ha ka teng jong jisu ngi duai amen ubleun ker khu ye pi kong darin ti pilai yo man pen kentang gani ka jing seng ha ka ne ka step ker khu ye pi ka jing ko jing kya ka kam ka ba pi tre kum jur wa ka yang ka sem jong pi pastor ikun jong pi ru ubleu nang yelon kat ba pi ki por baro ha ki sing ki por ki bandang wan
Tingin niya bedeng kini kajing syakri kajing iha kani kapor ngini arwai kajing ruai kaba lais pa arpuwe. Kajing ruai kaba lais pa arpuwe. Jing kular ukpa hunong penim bait baro kilong hoot bat amen. Kimla bandem long hamen sim ubanget. Ha ubasya ni ahaki dajing kemen. Kijing kular bakor dortam kijing kular jong ukpa. Kilong mau siang jakari kut baskem. Jingkermen bom jukut jonga shisha. Kajing ruai kabalai spa arpuwe. Jingkular koridor kikim bakut ulay. Kim na bantel na dalairu. Kis kam kat ka pleng kat ka hok sing kut pleng. Lanu lanu kinong laban lushu. Kijing kulang bakor dortam. Kijing kulang jong upam. Kilong masia jaga ikut paskem. Jingerman bom cukut jong na shisha. Jingkular upam ulong pen imbain. Paro kilong maotan amen. Kimla bandom long amen simbu banget. Paubasya agila jingkren. Kijing kulang bakor dortam. Kijing kulang jong upam. Kilong masia jaga ikut paskem. Jingerman bom cukut jong na shisha. Beta kilong pagi inilaban ka. Pagi dunia ruban rakila. Henry kikila minasyen kuripa. Dalele shisha kandukin domla. Kijing kulang bakor dortam. Kijing kulang jong upam. Kilong masia jaga ikut baskem. Jingerman bom cukut jong na shisha. Jing start jong ipiu ikalaban amor. Jing dipat or baro kinyaide. Benta kinang nong lasyan man kimyon mon. Ikin kodor ulay jong ine. Kijing kulang bakor dortam. Kijing kulang jong upam. Kilong masia jaga ikut paskem. Jingerman bom cukut jong na shisha. Ikin bakor dor kijing kular ipa. Ngayon yakin por kita maron. Kanlayan ujor magkagsyan irupa. Di ko dortam yata berkay maron. Kijing kulang bakor dortam. Kijing kulang jong upam. Kilong masia jaga ikut paskem. Jingerman bom cukut jong na shisha. Kapor ngin ya penut por katu kani kijing duai. Te nga pedang subhasa siasen pat iki pada benget ki benangwan ubleun kerkuye pi baro. Te ngin ya don katu kani ki benta ki bengin nyelet sikajing duai ke benengkong
Kalong tungin pen kentang yala di hakikti ke jong utrai ula dan rengkat bat ni hakani kata yo hakisni ke bala lait baro te hakani ka por ni yo banya sakrilang kumne tungin ya pen kentang yala di ngin pen kre la ka jong ka do nuot ka jongi bangin pediang ke jing kular ke jing kurku ke jong utrai ke bingin yo hakani ka jing seng hakani ka sngi baro ko we tungin ya ai te bat pen kentang yala di hakikti ke jong utrai Kokpa jungi bahab nengi aingo ia meha kene kapor ko try ba melang ublay jungi ba kraw ublay jungi ba embat ublay jungi ba shisha ni aingo ia me ko try bi melari mela sumari ka jing em ka jungi ha kene kata yo baro shita yo mari kisni ki balalet baro ko try ba in ha kene kapor ngi yo ban wan ha kene ka jaka ban ya seng ban ro ban pendan buram ya ka kerteng ka ba khot tam e ka jong me ko try ngawan ban pen kentang ya la di shami ha kene kapor jisu tu shimi ke jing mot je perkat jonga atrai shimi ke dok not ke jonga ko trai shimi ke mensim ke jonga atrai bein tu pun ko da kasnam ke jong me ko ji so bain jonga mangan yo ban mahal ke jing ker khu ke jong me ko trai ki ba me dan ban the yingi ha ka step ko trai ji so bain jonga nga it ha me ke jing mot je perkat jonga baro ya ra bangla ban pelaj jing mot ko trai bein jonga ban ngap ban shash ko ke tien jong me ba kam tam try ban ai ke jing shakri ke badai biang shame naman medan hajan jungi ko try ji so ba e jonga ni ai ngoi ka ten ke jame ke ba me ong ko try ba e jonga nada ar ba lai ngot pia seng ha ke keteng ke jonga hang tang don ha pedeng jong pi ni ai ngoi me ko try ba ni nget ba me don ha pedeng jungi ha ke ka step ko try ba e to shemi ni i we ko try ba e jonga ngapen gentang me ne pai lang jome ko try ba e ubadan ha ke ka por ko try jisu ba it is name and shembat ke jingdan kam jungi i we ko try jisu ba ko dor jonga ni dapan kentang no sheme ko try ni sliang ni trang ko try bi in ni ke jing besai ki ba kan jaman sem ko try bi in ya ka men besai ki do no jungi i we ko try bi in to pen ko da kasnam jungi jisu ya ka do no ke jungi ko kan mangilaban pelajing mot shipor ko try bi in ban syakri me hakane ka step na do ka donut baro haka kerteng uji sungi pen kentang amen teng india duai na ka benta ki para kentai jungi ki badan na ka dong bakin long klan ha utrai don na pleng jungi le se ki don na pleng ki jing le ki jing kendu ki ba per haka jing em ese kawan ke jing pentlot ke bagan jaman sim haki ngin duai ha ka por mau men sim ko jong blai un pen sat bor ye we para kan thai jongi ke badan ha ka dong mentala ki don hayeng men sim blai un pasya ko don nuot jongki bakin kan mau ye utrai ki dan ha ka nu ka kep ke jing em jongki umen sim jong ublehi unet banya shembat ki iwe tengin ya duai ka ne kapor bakin ki para banget baro kin long rem bat kin pai sha utrai ha ka nu kapor ka bakia kendu ha ka jing em ka jongki ya ka nu ka kep ha ka jing ya lenti jongki tengin ya duai nam ta ki para kan thai jongi badan ha ka ne ka dong kuk paha jungi bah beneng ngiwan ban IT hami ko try ki para kan thai jungi ko try bi it ki badan hangani ka dong ko try bakin long klan hami ko try jonga bakin long klan hami ko pa ba it jonga lahap deng ki jing ki bagi kan do ko try hap deng jonga no ka jing ja ka bagi ki ya deng ba ko try isnei ko try ba it jonga banya rap ki hap deng ka jing tlot ko try bi it hap deng ki jing la ka jing em ka jongki ko try bagian pai shame ko try ubadan hajan barasem da jongki ko ji suba jonga ya rap ko kan rat ba jonga iki par kan thai jongi ko kan rat ba hakidan hayeng la ni kidan ka no ka jaka ha ni ka por ai bo men stream jome ko try unya shamba ki iwe ko try jisu isnei ko kan rat ba iki par kan thai ba
jongi ko trai be jonga ki badan ke jingket halaki jong ki jong ko trai ki jingket ki badan ko trai be halaki jong ki jing ya kendo ka jing em ko trai ya rab ai bori ki ko jisu bagian pai syame ko trai melong unong ya rab ubah jantam ko kan rat ba oh melong ublai ubadan bor ko trai ubatip ki jing dan kam jengi baro ubah kam krau ki jing ki jengi baro ko trai ba jonga oh isnai banya syam mat ki parakan thei jengi ko kan rat ha ka step ha kan no ka jing dan kam jongki mala IT hame ko jisu ha ka kerteng ka badan bor ka jamingi duai amen tungin ya duai na ka bantai ki para ba jongi ki badan ha pedang ki jing pang ki jing shitom dan na pedang jongki ki bala bandan ha ki jing kisem dan ni ha ki hospital hajan ni hajengai ngene dwai kelum hakane kapor bau ble un kerkhui ki un pen jai ka mensim jongki un pen klanya ka jinget ka jongki bah pleng ka jing thiapang un mensim ba ko jong ble un ya selok bat ki kin long ki ba klan ka jinget kina ban sya ki e baru lamar uble utip ya ka bakamba na ka bantah ki biya kendu apeng ka jing sitam ka met hindu hai ru na ka bantah ki para jing dan ki ba pang ka mensim Hindu hai putra ini senai ban pen kia yaki namar hap deng kejing ya lenti kejing ya kejing em kejing ngila ban ya kendu kembang alaong kejing le ki bakta ya kan kejong long mensim kejong Hindu hai kan kapor boleh pen kia yaki tak baro la kalong ha kamet la ni ha mensim tu ina dua ya kan kapor ko pahajeng i bahap neng iwan hajan jome ko trai ban IT ki para banget ba jengi ki badan hap deng ki jingpang ki jing sitom ko trai ki badan ha ki yeng ki sem ki jengki ki badan ha kane ka jaka ko trai bangi syakri ame ringkat bat ki met ki batlot ki jongi len ringkat ba ki met ki bambiang ki jongi ko trai ringkat ki para banget ba ki badan ha ki hospital ko trai ki badan ha ki hangne bat ha keleng ki jaka ko jisu ba isen ai ko trai man pen kya ki met ki jongki ko trai ai bori ki bigil aban ya sya ko trai ya kejing penwan dur ke jong me ya kejing em ke jongki ko trai ngaduai senai trai senai jisu ba jonga oh to pen kya ko trai de kejing jingam senam ke jong me ko jisu ba jonga oh ngaduai na kebentai ki pararu ki badan kejing kya mensim kejing pang ka mensim ka bakta ya ki ko trai ba jonga ngaduai ko jisu ba isnai ban pen kia ya ki ko trai ya ka met ka jongki man pen kia ya ka mensim ka jongki trai ban pen kia ya ki jing mot ki jing perkat jongki ko trai makin nang ban bread hame ko kan ran namar hame ka dan ke jing kermen ko trai ba jonga hame ka dan ke jing ya rap ka bahajan tam melong ke jing kermen jongi ko kan ran ba jonga lagi dan na pre ke jing do jing kermen kle ki para ba jongi ko trai kan mau ban pet syame ko jisu ba jonga ubanla ko trai ba ban ya rap ki ko jisu ba jonga ni ai ngo ya me laktihan jong me ka ong ko trai bare jing am snam jong me lapen kia ki banget ya me ya rap ki para ba jongi trai ki badan kami ke jing pen kia ka men ki badan kami ke jing pen kia ka men siam ki badan kami ke jing pen kia ke jing mo je perkat ko trai ya rap ki jisu ba ni ai ngo ya me ko trai ba mamelong boleh badap de ke jing kular ya ke jing pen kia ki banget ya me tu pen klan ke jing nget ki para ba jongi ko trai ha ka teng ke jong jisu ngi duai amen dia ke ni ke por ngin ya ruai ke jing ruai ke ba saus pa pra ngin ya ruai ke jing ruai ke ba saus pa pra dia ha ke juga por ngin ya lum ye ki jing aingu ki jongi dala dep ban lum ye ki jing aingu ngas ngubah ban khot ya iba tarbung soalang bain pen kentang ye kini ki jing ai ki jongi sekakam ke jong utrai tinggi nerwai ke jing ruai ke ba saus pa pra ke baong la tu jing kerku ba pala ha do no jing pen em ke jing kemen jonga junom nganyai ruai nganyai kan ot the jing ai hala karta ke jing ruai ke ba saus pa pra
ki samla ki sobhaban lumi ki ching ai ngu kumala penbe nga ai ku blei Women's Week bat kum jo ka Women's Sunday ye ki long kmi ki kin thai baro hagni ka balang ha ka teng batyang tam jung trai jisu nong pen em jongi blei nu ban kir khu ye ki long kmi bi ki kin thai baro samla bat ki long kmi ni yadwa idum takni ki jing ai ngo atrabo blei yuana ki jat ki jong me trai ki ka step kasngi ka bapnaya ka ba memela thau ka ba memela bu na ka banta jongi ban shakri ban mane ya ka teng ka khu ki jong men riu tali ki sngi ileon panab ki kam ki jam ki jong ya tra ka not be kne ka por balong ka sngi ka ba kantang ya ka ba memela ke khu ya ka trai ngirung i wan ya ka ban mane me trai kum ka jesen kan thai ngi don ha ka por trai ka ban shakri ya me ka not ngai ngu jing ka khu ka jong me lengba ka jesen kan thai ka balang ka long jing ka khu ya ging ka sem ka long jing ka khu ya ka balang ban te ya ka balang nak tak buram ke jong metrai kini ki jingai ke bangilawan ra saka kam ke jong metrai don jajeng ai ke per kini ka plajing ai ngu tekanat men yo ban kerku ya ki prabungai ki blano tekanat bi saka plajing ai ngu bari ka kam ke jong metrai ai ka kam di kanang yan saprang hapdeng jongi wei pe tekanat hakene ka balang bada keleng saudong tekanat ke ban pendon kam ya ka men kerku kerai tekanat bi jenga ngide doai ro men kerku ki prabungai ya ki yeng ki sem jong ki prabungai tekanat bi jenga dan kadya ki pendap penbiang ya ku setu tiu ya ki jong don kam ke pamalang ka si trai ham taman
ai ke met ke pokoi ke poklanya ke prabung itrai kenang bikin nang la banai sega kam ke jombi namar ka kam ke jombi ka dawai sibu na te kenat bi ke mame mala kerku yang ye te kenat bi kumta ya rab ngi don ke men sim ban ai sega kam ke jombi hai ke jing don kam ke per ke badan ka balang hi bar ka we trai sungo ko pang i pengentang i ka ke sang tik dan bor jong blai public ko do men sim ku men ta bala ta amen Ublay na igar kuye pi batar pila. Barabor pi judan ban ay kijing syakri ha ka balang. Ublay na igar kuye syo ye pi nang ni syakmat pinang yo ka met ka bakot ka bakhya bat utrai hi unay lorong kat bat pi ha pedeng kijing syakri ya ka kam ka jong utrai. Dia ka ni ka por ngin yo artly kijing wai special number kijing wai bakar pang. Kaweng in yo na kijing ye seng kentay jong kabalang jong inang ni na maulay kanton masar but daladep kentay ban ruai ngin yo asnguru na I bet na te siya jana bin ay kijing ruai kijong I di ngin pen kra I kidonot kijong I bangin la ban pediang kijing kurku kijong try lengba kijing ruai ki bangin sa yo sngo ti haswa bangin yo sngo ki kijing ruai subhaban khat yi kong ye Dr. Larika Pathau ibade secretary jong kijing sengen the jong yi in ai ye kijing pentip ki be dei bat kani kasngi ngai khuble yi kong melen ibayo banyalam ngini kijing seng governmenta kirang ba ibadon lang bat ngi bat ipi ki prabanget baro prabanget ngi ai ngo e yo blay nama uladon ringkat bat ngi berot stio bang yo ban celebrate yakni ka Women's Week bat ka bamenta ka singi kini ka Women's Sunday kada long sha ka tayo ko badap jing kemen bat ka badap jing kerku yang ngi kilong kemi ngi la yo ban chimbenta habun ki jing le aka ki bang iladon hakni ka tayo berot stio ka jiseng ka bashibet kan long kumni I chairperson yalam jiseng di Dr. Sukjai Swear yalam jirai kini ka music team jiseng samla balang ublay mulai kantan besar inong place dang bat dwai inde Mrs. Palaimon thank you kijing roi kerpang in yo artli kawe ka de ka jing seng kentei maulai nong kwar bat kawe ka long nakirang ba ka balang ublay maulai kantan besar bat in yo banesam tin ka jong ublay inde evangelist jongi Mrs. Wansara Marbanyang tehni ka por nga ai khublay yikinong shimbenta baro jong gani giseng ka pamantana do inong puli pastang batwai nong yalam kilong yalam jingruai kiban ai ka jingruai ka pang bat khamta minong kren evangelist jingi Mrs. Wanda Marbanyang to ublay nong yo ban kerkhu gerhaya ka jingim ka jingi ka jong pi habang yang ban syakri ya utrai khublay shibun ublay yo ban kerkhu tinggal khat iki jeseng kentay yang ban ai ka jingruai hai ding kata ibanatesha Tinga ai kublay ki tu ki samla kan thei ki balaya lum jing ai ngu akan ka pot ba pila don lang bangi ki long kemi mo banya rap le mingi leun ker khu yi pi
biết thâu bị sát cái đấy cái tên trong cái chuyện rồi Jing em haper thei tang gom usin tiêu shi bet kala banja kum sirniu kam don dor la da yo ya per thei habangin du no ya u blei Ting ting is going in on me up shoe Shanung in let bat la da min sim in do To yet to thâu to bi sharp nya hang nu ken pi shanya La ha ublei ni ha ka per thei yo ba jing in pi ben set ei Teng teng i per khat ngin em sha bom ju kon la dang in yap hang no ka ba kon Ngi sha tamat la haburam bat kaspa ngin long pen ban ki ba jen jar tra hatung in don pnyang ne haba jisu on wan yo on shem ki bla re thâu tu bi sharbnya hanu ken phi shanya la ha ublei ni ha ka per thei yo ba jing im phi ben sap ei ha akhir kasni Ngin hap ai jing pen Sha jing pen ksan ni jing pen ren Ngin wat you try kat bang i dang she To ye to thâu to bi sharpnya hang no Shanya la ha ublei ni ha ka per thei yo ba jing im pi ben sap ei to yet to thâu to bi sharpnya hang no ken pi shanya La ha ublei ni ha ka per thei yo ba jing in pi pen sap ei yo ba pi pen sap ei Ngin wat you try kat bang i dang she Tabrom play, amen. Hero yo try. Nila yo snow iki jing ruai. Kumbang ala ong bengin sa skor iki bikin long ka jing kerku iki men stiem jungi. Ni aingo iki para kan thai ba ye jungi nila yo plot por ka ban kai jing ruai. Ni ya kemen ni arki ni ya snor hemen stiem.
Ni ai ka boram se ubleu la penlaban penrai ngi la kasur ka ba ikong sujai ilahi kai te ngi ai ku bleng ngi don ino hika jing ruai ngi don ino thau jing ruai ru ngi don ki nong ruai ki long kemi ki bias smat ki ber hemban ruai ubleu nang ker khui ki para kan thei ba e jungi ki bela ai ka ni ka jing ruai ka ba ong ba kat bangi dang ring bat penhiar mensim kerteng jeng ngin penher ngin pensusing sungtanan deh ini ban pensusing iki jing ubi ki jong utrai lengba ki jing ring bat penhiar mensim ki jing rai ki bangi ngil ai ni ai ngoyo bleiru na kementai ibenatesia kon samla jong kebalang bal ai hangi ka ni ka jing rai yet thau bisar bnya wa dia utrai kat bangi dang syem batang hau ngin shan ya kalau kecing ai men sim ingi mo ubleu nang ker kui piben ba pinang la ban rai khamba na ka bantau try un ker kui pi ka jing kot ka jing kya bat kum ju nang ni sakmat ha ka jing im ka jong pi ba pinang la ban ai su ka jing shakri ka ba khamba su ka man pandan boram yo try tingi ai ngo yo blai ha ka ni ka por ka kum program ka baro na prinjungi ngila yo ngila po sa kabanta ka bangin yo sngono ya kaktin ka jong ublay ling ba i evangelist jongi i kong wanda marngar nga tharai don na prinjungi ki para banget ki belai itu i te don na prinjungi pada ki bampat itu inga kerpadi kong wanda in ai kindiat ijing pen itu hapedeng jungi ki para bangai ide basa ang ni maulai jungi to in sa pensung itu kamba mai de ni ai ngo yo blai baula don rengkat bat ngi iwe pi iwe ngi ban ngap sa skor ke tien jong blai kan ka step leng ba isyakri jong utrai i wanda ublai on ker kui pi kong wanda keren lại lụi cho các tiền cái dòng blay cắt cũng các khubor các blay bảo blay là ai po cái don nuột dòng pi ban nong cái jing besar yang ni cũng ki khun cái dòng blay blay unda cái khui pi unda pen slep pen khubor sisa mà ki khubor ki kan tiền bảo ki ban wan na utrai lung ba dòng pi kan nong cái jing cái khui yang ni baro iwe pi iwe ki badan ha kan ka step dia kan ka por ngai tino ye hai evangelist jungi wanda bin ya sam hapdeng jungi ya kaktien ke jong ublei ngi ki badon hang ne ngin pen kre ban pediang ya kaktien ke jong ublei pan bakan yo jaka ka don jungi bangin ban exercise ya ka ha ka jing im jungi ka baman nakasni ublei on ker khu ye phi kong ba ningi lang baro khat subhai phi shikre pol Ning kong nga ai ngo yêu blay ya ka ba ulalong rengkat na ka banta ka jing em ka jonga komni kumbanga long de namar ka jing ai ka jong ublay sisa ka jing ai ka jong ublay ka dabyang karhai ya ka jing em ka jonga nga ai ku blay ya ikong melin i balayo banyalam ya kani ka jeseng ha kani ka step ka bamenta ka long sisa ka jing kerku ka bakraw na ka banta jongi ha ka bangi yo bania syakri lang yo trai ublei unang yo ban kerku ye pi kong milin pinang yo kamet ka bakot ka bakhya pinang la bania ket bania tre ya ba ya ka kam ka jong ublei kat ka ba ublei u ibet ban khot ya pi na ka benta ka buram ka jong u nga ai ku blei ru na ka benta kinong kit kam jong ka jeseng kan thei jong ka jeseng kan thei jong ka dong kan ton masar ya ka ba kilakan mau na kabenta ka kerteng ga jonga lang ba jong i doktor lari ya ka ba kila yo ban bu ha ka ni ka step ka ba menta ha ka ba kum ka ni ka sngi ka ban yo ban ya sam ya ka kten ga jong ublei nga ai ku blei ru na ka benta ki long pa ba i jong ka balang ki rang ba ki balaya don rengkat bat ngi na du ka ba sedang jong ka ni ka women's week ya kaba kalalong sisa ka jingkerku kaba kraw bat ha kaba kila ayangi ya kani kalat ha kaba kum kani kasngi
hakan di katayau brosh tayau bangin yok ban ya penyahat ya kan di kajeseng da kajeseng kan thai ublei unang yok ban kerku ya pi ki long kpa ki bai ki rang ba ki bai kir ya ba ya kakam ka jong ublei hakan di kabalang hang ni unang ay pi kamet ka bakot ka bakia bat kam tam ya ka ba pinang la ban tre ya kakam ka jong ublei ngai ku blei ru na ka banta ki para bangai baro ya pi ki khun samla ki bait ya pi ki hap ki barit ki ba pilaya don lang bat ngi ha kan ka por ka ba menta ka jingku blei ka lej ru na ka benta I kongwan sara in sayo ban ai ka tin ka jong blei ha ka jeseng ka pa ka por si ba di siteng I long kom I men jonga ha ka met bat ha ka man sim sngo shngan sibun ban yo I ya I ngangej babun na pedeng jongi ki nong tre kan thei ha ka no ka meeting ka badon ma I lani ha ka no ka kam ka ba ma I don ngi sngo shngan shisha u blei unang yo ban ker khu ya pi kongwan sara ha ka kam ka ba pitre ka yeng ka sem ka jong pi ngai ku blei ke lum lang ya pi baro kerpang na ka banta ki parakan thei ki long kemi ka ai ba ka ni ka women's week ka women's sunday ka ba pilas dang ha kan ka snem ka ba menta kan da sa jing kan mau ha ka jing im ka jong pi bat kan da long ka jing kerku yang ilang baro uble un yo ban kerku I kong milin ila ong yang bangan pen itu ya la de ngas ngo kumbang ala long terai te hen rei ho ot ka de ka jing shisha bon na pedeng jong pi ya pi ngam pat da itu ba te kumba pi tip la tho e kerteng ke jonga mo ni ka program ka kerteng ke jonga ngade Iwanda shisha marngar ngade na mountain mau kerwat na southwest Khasi Hills te kani ka snem ka ba menta arhajar arpusan ka de ka snem ka ba hanyau ngaladap hanyau snem ha ka bangala Tripura ya ka kam ka jong ublei hadin bangala pendap e ka jing pule na po UBS na po Union Biblical Seminary na Pune ngala pendap ya ka BD Bachelor of Divinity ka nakaliang jong ka Pastors Fellowship ka labo yang nado ka basdang jong benai April benai Julai usnam arhajar khat pra haduk menta ubenai march bangan tre ka kam ka jong ublei ha ka circle nong ka sen ka badon ha ka district Bautharashan ka bahap ha ka Eastern West Khasi Hills tenga ai ngo ya ublei ya ki jingker ku ki jong ublei shisha ula don rengkat ula yalam hapdeng ka jingyat lanti ula kerkhuru ngal ngi ladon la ka ngaladon la ka yeng ka sem ublei ula ai yang yangi ya ka yeng ka sem ula ai yangi ikun shinrang menta in sadap laisnem ha uni ubnai match kan mau lem yangi ka yeng ka sem ka jongi ha ki jing dawai jong pi I lok jonga I ba balang si imle ha ka jing shisha I de ban I lakwa ban don lang ha ka bakum kan ni ka sngi ka ba menta namar ba kadang de ka sin ka baning kong kum ka jiseng kan thei ban yo ya ka ni ka jiseng ka bakum kan ni te hen rei ki don ki jing don kam na ka banta ka kam ka jong ublei ha ka ba ha ki than circle mo thengkut ha ka ba I pastor in charge ilakwa ya iba in don chatai kung bangan siya tu ya pi ki don ki para banget mo ki bam iba kung ba pitip ba iba balang ilok jonga imday naka tanray naka balang ga jong ublay re imi naka balang ga jong ublay iwan imi naka waypat ka kanhun balang iwan naka balang jong ublay de ha kata ka circle mo thengkot ki don ki balami naka ta ka kanhun balang ki klem le je seng hang no te ila let sa na do singi thoding I pastor in charge I kwa I be in one te ngala ai jing mo dia I ngong let sa mo la da ka long ka bala na mar ka de ka bajingai ila let na do singi thoding bat ha bangala yo ban phone ye I menen ka khamduna network ila ya thu ye ka jing kemen ka bakrau ba ki la yo para banget balang ublei ha kata ka jaka te ki don ki ban sau penyaso balang no kin salong pura no ki para banget ha ka balang ka jong ublei namar bangam pa ban ya thu ye ki jing ja kata ka we ka kenduhun balang te hendengan shui tang hang ta dikat mau yang I ya ka yang kasem ke jongi ha ki jing duai I baju ya kersan barabor ha ka bangatrai ka kam ka jong ublei met bat mensim kan mau yang ngin nang la ban ya tre ke deba kam ka jong ublei ngia don sangut para ngade ba he do I me dang klan
I papai la le no shla utrai in sadap shisnem ha ubana April ngadang don ki para ki badang samla ngadon ke jingkit khli ka bakrau na ka banta jongki ken mawi ke ying ka sem ke jongi ublei unang yo ban kerku ngashong ngasa ajing sha ka shnok trai tinga dei na moten ngam juda kham khot yala de banga dei nong maulai te hendrai ngiasa hang ne ha maulai pedeng shnong ha ka ying ka jong I pastor Borman te kan mau yang ngi gi jing duai ublei unang yo ban yai don rengkat na ka banta jongi kam tam na ka banta jonga bangan nang la ban trei kam bai ka kam ka jong ublei hak bat un ai ka met bakoj bakhia ha shwa bangin yo ban poi se ka tin ka jong ublei tong in ya duai ko kpa jongi ubah beneng I dap tang da ka jing singongu ya me namar ka jing bat ka jing isen ai ka jong me shisha ka dab yang karhaya ka jing jongi ngi ai ngo ya me ko pa ha ka ne ka step ka ba menta mila ai ngi ka ne ka sngi ka ba pharnai ka sngi ka ba thamai ka jing ka jongi ka ba bon ken ko pa ki ba don na ka ne ka parthai wat ki para bange jongi ken trai kem yo issue ya ka ne ka sngi namar ba mila khot no ya ki shalade trai ngi duai ha ka ne ka por bangi dai ngo ya me mila iPad yang ia kan ika por ka bamenta bangin syakri me ngila yo ban ruai ngila yo ro ban ya thoi ki jing don kam ki jongi hame trai baba ngi dap tang da ka jing sngongo ya me naman mila kerku trai ngi don ha kan ika por ban shashkor ka tin ka ba em ka ba kodor ken ko pa ngaduai ha kan ika por ka jing dor kat ka jong me yo men sim jong me ken trai ya ka ba unio ban penshai na ka banta jongi ke ei ka ba mi don ban keren yangi ke ei ka ba mi don ban hika yang ye ha kan ka sep ka ba menta ko pa leng ba jong kan ka thim ken trai ka ba ka jeseng kan thei ka bo ha kan ka snem ka ba menta ngaduai ken ko pa keren yang iwei pa iwei la da don na pedeng jong hi ken trai ki bangin phat ya suk bat me ki ba ma me mi don kam yang ken ko pa bangin pen bet ya la ka jong ka jing keren ken trai leng ba jong kan ka khubor ha kan ka sngi ka ba menta leng ba jong kan ka thim ken trai ka ba ka jeseng kan thei ka bo ngaduai men ker khu yang pli ki do not ki jong hi ken trai ki khamat ki bagan jaman sim ken ko pa bangin shashkor ka ek tin ka jong me mi don ban hi ka yang kan ka step ker khu yang hi ken ji suba kodor bat ngidang nget bangin mi na kan ka jeseng ha kan ka sngi ngin pen kot ya kan ka wiki barok ka we da ka jing do rekat ka jong me da ki jing ker khu ki jong me trai ba bhangi da duai ngi da pan kan tang ken ko pa ha ka kerteng ka jong me ya kan ka por ka ba menta wat sha yu soitan ya ki bor jong ka jing tum ken pen wet ya ngi ha bangin sha skor ka tin ka jong me bat tam ngin pelet ya ki jing mut ki jing perkhat ki jongi ha pedeng ki jing bon kam ki jongi ngin yo ban pelet jing mut ken ko pa ke ka bakak tin ka jong me mi don ban hika yang ya kan ka step ka ba menta trai ngi shu IT hame ya ka por ka badang sa baro namar banginget milong ublei jongi milong ublei wadon bor halor baro ka buram ka long ye mi kan rat ha ka kerteng ka jong mi ji sungi pen kentang ya kan ka por amen kathim ka ba ka jeseng kan thei ha kan ka snem ka ba menta ka layo ban bo ngilayo sngo bala puli da inong puli duai mene step ilayo ro ban pen kentang ye kan ka jeseng ka dei ka bala pensyong nong rim na ka we ka benta ka tin ka jong ublei ka banganget baro na pedeng jongi ngiyala bahaya kan ni ka benta na ka tin ka jong ublei kata ka dei na ka kitab proverb ka lenong ka bakhat saw ka dekhot ka baningkong ka briu ka bastat baro ka tei yala ka yeng ka thim ka ba ka jeseng kan thei ka bu ka dei ka kan thei ka bastat ka phang pedeng ka ba ka jeseng kan thei ka bu ka dei ka kan thei ka bastat ka kan thei ka bastat ya kan ni ka phang pedeng layo ban peli da I pastor ba I jongi ha ka sngi ka baningkong bala peli ya kan ka women's week anom yo ban kran shu ya kan ka phang henrengan shu pan kan mau kan diat sya phang ya kan ka kitab proverb tang kan diat namar ba ka por ka ya habaya keren sapang kan ka kitab proverb ngi sngau thu shai ya ka jing mot jong ka kantin proverb ka bamut ki de kita ki jing keren jong ki riu start ki jing keren start ki ba ki riu start ki keren ki ba lengkot ki ba don ka jing shisha ka ba shong kia
kaba don ru ka jing hikai syong tenrai ki ba syong kya ki ba syong tenrai bala keran da kiri ustad ki balong ka jing hikai ya ka jing em ka jong u breu lani ka breu lani ya ki breu bat kani ka jing keran jong ki kani ka jing keran ka jong ki ni kiri ustad ka long ru ka jing hikai ha ka ba komno ban pen sengo ba ya u blai kata ka dei ka jing mut jong kani ka kentin proverb mo ka jing mut jong kani ki kentin proverb nang ta ya kani ka kitab proverb la tho kambun da usim Solomon ya te bahaya kani ula tho kumbalai hajar tam ki proverb kamut ki jingkeran dari ustad ki jong u ki balong ka jing hikai ya ka jing em ka jong ngiru hadu kini ki sngi ki bamenta ki bala kompai labu ha kani ka kten ka jong ublai ha kani ka kot ba bangi yok ban pule hadu kini ki sngi ki bamenta ki don ki weide ki ustad ki bala penpau ya ka kerteng ha kani ka kten ka jong ublai ha kani ka kitab proverb kum u agur nang ta usim Lamuel kita kini kidei ki ba ngaku pen ken mau ha kani ka por khandiat syapang kani ka kitab proverb mo ya ki babon kini ki jingkeran dari ustad ya kini ki jingkeran ki kenten ki ba kodor ki balong ka jing hikai ya ka jing em ka jong ki breu ki babon ki dei ki bala tho ki bala keren da usim Solomon balai usim Solomon mengilaban keli ba ukeren syapang kani ka kantei ka bastat ka breu ka bastat balai u klem keren mau klem tho syapang u breu u bastat ngilaban keli ngilaban bo ya kani ka jing keli bo namar bahabangi pule ya kani ka kten ka jong ublai ngin sngau tho ba ki kam duna ki kan thei mo ki ban yo ban ba ki we kin yo ban kran syapang jong ki namar ba kani ka jia ha ka jat ben riu jiu mo ki kan thei kim da yo ha ka imlang ka salang te henrai balai uni u Solomon mo kat usi mo bastat u balapau ba ka nam ka buram ka jong u balai u keren syapang kani ka kan thei ka bastat kadon kadau mola dangin puli bha ya ka history jong ka jing em ka jong Solomon ngin lap ya kata balai bo ukren ya kini ki kentin mo balai bo uda pen pau ru hang ni u ai ka jing ya nujor ka kan the ka briu ka bastad barok ka te ka yeg hendrai ka babit kalit no ya ka dalah ki jong ki kti mo balai u Solomon ukren ya kini ki kentin le singila ban keli kajubab kalong ladap hin puli na ka kitab ka baning kong ka jong kisim kalanong ka bakat wei hang to phin lap ya ka jing shisha balai u Solomon ukeren namar ba usim Solomon kombala tho ha kani ka kten ka jong ublai kalong ba ude usim u balabon ki tengah ubon ki lok ubon ki kurim bat laong ro ba ha kani ka kitab jong ka baning kong ka jong kisim layat ho bakat u Solomon usim u ba ublai uda ai ha u ya kata ka jing start namar ba u Solomon upane ka jing start na ublay uday ubreu uba mane ya ublay uba im uday ubreu uba tibha ya ki jing hika ya ki hukum mo jong kaniam jiu uba bat bha uday unong sensyar jong kahima Israel ka ba ublay usyam sengo bha te henrai haba pin puli bha ya kanika kayengga sem ka jong u Solomon day hakiken thei mo kabalapan kala ya ka dot ka jong u baun kala long ubam ngit belai u kala no ubre ubasniu ka ba ublai usi ya ka jingle ka jong u kata ka dei kaba u Solomon le se mo ukran ya kani ka benta ukran ya kani kata ka dei ka jing shisha mo ka bangi yo ina ka kten ka jong ublai ka ba mangi ki kan thei ngidon ka dor ngidon ka bor ngidon ka jing shisha kumno bangin dei ya ka yeng ka sem kat ka jing khrau ka nam ka jong u Solomon kat ka jing khlan ka jing nget ka jong u mo ban bot ki jing hikai ya ka niam jiu ban bot mo ya kata ka jing le ka jong u ban nget ha u blei u ba im henrei ha ki sngi ki bakhado dei ki kenthei ki bom nget balai ki balapan kala ya ka jing lo ka jong u
ka jeseng kan thei jong ka balang ublei kan ton masar ha kan ka senem ka bamenta ka labu ya kan ka phang bangin ya keren syapang kan ka kan thei ka basat ha bangin ya keren syapang kan ka jing sat mo baro na peding jongi om don I wei ro bam singau tho ya kata nama bangi em ha shalong mo ngi em ha shalong ngi em ha sor nang ta shu kala syai na dong syadong ngi em ha ka perthei ka ba ka jing syai ka ba la hadu kata mo wat kari India jongi ka badang babun kedang bun ki jing duna ki jing duk tehen rei ki balapoi shu benai ro kalapoi dei ka kari India ka jongi kata ka dei ka kini kisngi ki ba menta ki bangi em ka bala roi ka jing sat hadu kata tehen rei balei hadu kan ni kala roi kan ni ka jing sat ka jiseng kan thei pade kadang bu ya kan ni ka phang padeng mo bangin ya keren ngila ban kali ngila start te ngila tip te ban pule ka kten ka jong blei ngila ngau tho ngila syai ngila nang ban duai balei pat dang don kam ban bu ya kan ni kani kadai ka pelan ka jong ublei ka baga jeseng kan thei ka laduai ba don kam ban pen kan mau biang ka don ka ei mo ka jing kerku ka baladangin puli biangin pen kan mau biang syapang jong kan ka dor jong ka jing start ka badon kam ba hangi hakini kisngi ki ba menta namar ba balei bun bangila start ngilayo ya kan ka jing start ka wisdom Ngilayo ia kan ke jing tip kan knowledge teng ki yeng ki sem ki jongi pade ka jing em ka jongi shimet pade ka pra ka kelon deina kata ka daw ba ka jiseng kan thei jong ka balang ka jong ble kan ton masar ka bu ya kan ni ka phang pedeng bangin ya keren ha kan ni ka step ka bamenta bangin ya keren ha kan ni ka tayau bro tayau mau bangin ya perkat balai don kambyang ban kan mau syapang kan ni ka jing sat mo balai don kam ban kan mau biang syapang kan ni ka kan thei ka bastat ka tei ka yeng don kamban pen kan mau biang bangin sengo thu khamba syapang kan ni ka benta ka kan thei ka bastat ka tei ka yeng ngakwa bangin ya pet ka tu kan ni ki benta na ka kten ke jong ublei ka bangila ban shem na ka kten ke jong ublei ya ki ka tu kan ni ki briu ki jong ublei ba komno ki yo ya kan ni ka jing start ba ki la ban tei ya ka jing im shimet ki tei ro ya ka yeng ka sam ki tei ro ya ka kam ka jong ublei ki tei ro ya ka balang ngakwa bangin ya pet ha kan ni ka por ki kita ki jing long mo ki bangin yo ki ba mangi ki ba om dei tang yang ki kan thei Henry yang hilang barok, la kalong ya pi ki long kepa, la kalong ya pi ki kon samla, bangi dei bandon ha ka jing em ka jongi, ya ka bakum nongin la bantei mo, la kalong ya ka yeng ka bakan jaman sim, ka yeng ka jong ublei, la kalong ya ka jing em jongi shimet, la kalong ya ka yeng ka sem ka jongi tongin ya pet ha ka ni ka por ka bamenta, ka kan thei ka bastat mo, ka benta ka banikong, la ni ki briu ki bastat. Namarhang ni om dei bangi don tanggi kenteng ya don lang barok. Ka kenteng ka bastat la ne ki breu ki bastat. Ki ba ki don hakai ka jinglong ka jongki ki ba don haki ya ka jinglong ka ba mangingi la ban itu bangi la ban tip ba ki la ban te ya ka yeng ka sem ki la ban te ya ka jing im shimet ki la ban te ya ka yeng ka jong ublei ki dei ki ba shepting ya utrai. Ka kentei ka bastat ka dei ka briu ka basyepting ya utrai ki briu ki bastat ki dei ki basyepting ya utrai ong ka kten ka jong ublei ka kitab proverb ka lanong ka bakhandai ka dekhot ka basyipo ngin ya pule ka jing syepting ya utrai ka long ka jing sedang ka jing stat bat ka jing tip ya uta ubakhuj long ka jing syempang kata kadai ka benta ka baningkong bangin yo ya kanai ka jing start na ublei kumno bangin te ya ka jing im jongi shimet kumno bangin te ya ki ing ki sem ki jongi ki jing start ngilaban yo na kanai ka perthei ngilaban yo ki degree ki babun jaj kom ki khon ki jong ublei kom ki kristan ladangim shepting ya ublei nginom la ban te ya ki ing ki sem ki jongi
ko ki para kan thei ngi don kam ya kan ne ka jing sat na ublei khnang bangin la ban te ya ki yeng ki sem ki jongi ngin la ban te ya ka jing em ka jongi shimet kata ka dei ka banta ka bang aku apan kan mau kan ka por tongin long kita ki ba shepting ya utrai ban pen shisha ya kan ning aku apan kan mau ya ki arngut ki kan thei ki bang ya teba na ka kitab Exodus kalanong ka baning kong hang to la ya thu shapang ki arngut ki kan thei Hebrew kalanong ka baning kong ka dekhot ka bakhatsan kini kidei ki breu ki ba shepting ya ublei ki kentei ki ba shepting ya ublei om dei ki ba ki tei tang ya ka jing em ka jongki handai ki tei ru ya ka jat ban riu Israel hang ni ka bantana ka ten ka jong ublei nganom don por ban pulilut ya kan ni ladapin pule nado ka dekhot ka bakhat san hang to la ya tho ya ka kerteng ka jong kini ki angut kata ka dei ka shipra bat ka puwa mo hang ka ne ka ten ka jong blai kini ki dei ki kan thai Hebrew ki balong kinong bat khun ka ei ka balaja hang ne ka long ka jing ya tho na ka ne ka ten ka jong blai ka long ba lapha la ai ka order ba kini baya ki khun long shenrang jong ki jeu jong ki Israel dei ban penyap habala kha te hendrei kini ki arngut pade namar ba ki dei ki ba shepting ya ublei namar ba ki mane ublei uba em ki tip ba habale ya kata kakam kalong ka baman ki khlem le ya kata bat ke ka bangiyo I hang ne kalong ba kini ki arngut ublei uai ka jing start ya ki kumno baki jubab hakamat usim paro dei kumno baki jubab habaki la jubab ya kata ka jing jubab ban ong banamar baki kenthei Hebrew ki long ki baklan kat banda poi maki ki la dep yo ya ki khlong te ke mla shu ban le ya kata ka kam kata ka dei ka jing start ka ba ublei uai na ka banta jongki kat nongut na pedeng jongi kum ki kenthei kham tam mangi ki kemi ki pa habawan ki crisis agi yang ki sem gi jongi ngi shepteng ya ublei ngi don ya kan ga jing start na ublei kumno bangin la ban yeng ha ki bakum kita ki jing ha ki bakum kita ki crisis ki bang ya kendo kini ki arngut ngi sngot ho ka shipra bat ka puwa ki dei tang ki merau hari nong wei habawan kan ka order no usim ban pha penia breu namar baki dei ki ba shepteng ya ublei upelat ya ki na kata ka pop ublei upelat yakin na kata kapop don na pedeng jongi mongi don la ki jong ki profession ki kam ki ba ublei ukhot yang i bangin trai la kalong ha ki office sarkar la ki long ha ki business la ki long ha ki no ki benta kat nungut na pedeng jongi ngilong shisha kita ki breu ki ba shepting ya ublei bangi ken mau ya ublei habawan ki jing bangin nom laptop kumbalong kini ki arngut namar ba ban start ban light na kaning idon kami kajing start na ublei kum no bangin light na kibakum kita ban yo ya kata kalong tang da kaba ngi shepting ya ublei balei bon na pedeng jongi ngi kelon ngi prak ka jing em ka jongi ka yeng ka sem ka jongi ka kelon ka jot ka pra ka dau kalong babon na pedeng jongi ngi kelet ya kani ka we ka benta kata kalong om dei bangi shepting hakawi ka benta hakawi pat ka benta mo ya ublei kalong bangi kalet banduai mo ban pan ka jing sat na ublei kata ka dei ka we ka daw ko penlong yangi ba ngin kalon ka tien ka jong ublei ka phang pedeng ka ba ka jeseng kan thei ka bu ha ka ni ka snem ka ba menta shapang ka ni ka kan thei ka bastat ka pen kan mau yangi ha ka ni ka por bangin job yagi jing ka jing em jongi bangin lat na ka pop ngi don kam ka jing start ka jong ublei bat bangin yo ya kata kalong tang da ka bangi shepting ya ublei bat ngi sngo thua bangi shepting ya ublei ngi le ayu ngi duai ya ublei ngi long barabor ki breu ki ba duai ka wei pat ka benta ka ba ar ka bang aku wan pen kan mau ha ka ni ka por shapang ka jinglong ka jong ka kantei ka bastat lani ki breu ki bastat kalong ba ki breu ki bastat ki kantei ki bastat kham tam ki nang ban hikai ki don ka jinggit khle ban hikai ya ka yeng ka sem bangin te ya ka yeng ka sem ngi don kam banang de ban hikai om tang bangin sneng teng mangi ki kemi ki pa ha ka jingyat lan ti ka jongi habakile bakala ki khon ngi kloi ban sneng
ngi kalat ban hikai ngi dei ban sngo thu bahaya kini ki artali ki kantin hikai bat sneng ki don ka jing ya pher ka bakrau hikai ka mot hikai na do bagi dangret hikai ya ka babha sneng ti sneng haban karanda ki kantin ki bakham de ki kantin ban pan kandit ya ki bakam dei ban le kumta kaktin ka jong ublay ka pan kan mau yang i ha kan ka por pan kan mau yang i naka kitab proverb mo kaya thu yang i badon kam ban hikai ka kan thei ka basat kan nang ban hikai ya ka yeng ka sem ya ki khon ya ki kti ka kan thei ka basat ka batte ya ka yeng ka dei ka banang ban hikai namar bala tho ka kitab proverb ka lanong ka baar phu ar ka dekhot ka bahan riu mo ka ong to hikai ya u khana ha ka lenti ba udei ban lech te unom kan ria naka wat haba ula temen ki yeng ki sem ki jongi para banget ya kini ki sngi ki bamenta ki khon ki jongi ki khon jong ka balang ki yo jing hikai naka perthei om nangi ki kemi ki kpa balai ki jot ki pra mo ki yeng ki sem ki jongi ki khon samla jong ka balang ki ja lenti kadau kalong bangim nang ban hikai ngi klem hikai ya ki ngi klem hikai ya ki ngaku ban penken mau ha kan ka por syapang ka we ka family ka bangas ngotanat bha ban puli na ka ktin ka jong ublay ka ba long shisha ka jing hikai ka ba krau ha banga puli ya kan ka ktin ka jong ublay ya kan ka family ka ba kite ya ka jing start ka ba ublay u ay ya ki bat kala long ka jing kerku ya ka jat ban riu Israel ngasai ngotanat bha ban puli ya ki jat ban riu Israel ya ki jiu namar ki don jing hikai ki ba krau bha nah ka bentah jong hingin ya pet ha kani ka por nah kani ka juk ka kitab Exodus ka lenong ka baar ka dekhot ka baning kong hang to la ya tho ya ka family ya ka yeng ka sem ka jong u Amram bat ka Jochebed kini ki de ki kemi ki pa ki jong u Moses kini ki de ki kemi ki pa ki jong u Moses hang ne la ya tho syapang ka ba om de tang ka kan thei ka ba om de tang ka Jochebed henrei wat u Amram ru kum ki kemi ki pa ki don ya kata ka jing sat kum no ba kinang ban hikai ya ka yeng ka sem ka jong ki ban yo i ba kum no u blai u pendon kam ya ki khon jong ki ha ka jat ben riu Israel upendon kam yaki naka bantah ka buram ka jong u ka baning kong ka bamaki kile mo hang ni la ya thu wat lada ya u Amram klam ya thu bha namar bangis ngau thu baki dei tang ki marau hari nong wei la ya thu hang ni yaki kam ki ba kan ni ka Jochebed ka le ka trei ka dei tang kamrau la ya thu yang hi ka jinglong ka jong kini ba ka penlong ki bakin long ki bastat mo ka baning kong ka dei ka baki shepting e ublei ki yo ka ni ka jing sat kum no bakin te ka ying ka sem jong ki kini ki arngot mo ka Jochebed kum ka kami ka don ya kata ka jing shepting ya ublei kanang kum no ban hika ya ka ying ka sem ka baning kong ka dei ka hikai ya ka jing ya long ka wei kahikai ya kajing ya trailang ban pen shisha ya kaning aku pen ken mau ha kani ka pon ka dekhot ka basau jong kani ka lanong ka baar ha ka ba kumno phio i hang ni ba kani ka hamen ka jong Moses ka lek up yang na jingai ban yo tip ayu kan jia ya u mo ong kani ka tin ka jong ublei bakan pet Jia ayu ya uni Moses hadin ba uladap lai benai bala haban bu ha kata ka syang ka bamaka ka baka kemi kala shna bat kala penper ya uha umong ya tibha ya kene gajing ya tu kana ngam na don kam ban repeat kala penper ya u bat kani ka men jong u kala let up ya una jingai pi kandam syujia kum to klem da don ka jing ya trelang ka jing ya betha na ka kemi bahkan let pet kanang ba kanika syang kabalabu yung Moses kan poy siya kajaka kabaka sum kanika kun ka jong uparo kanika jing start ka jong ka Jochebed bad u Amram ban hikaya ka jing atrilang kini ki kun ru ki kongo ya kata berkat ka Miriam mo ka men ka jong Moses ka badi tang ka kena ka sngaba thek pa thek ka ka baka kemi jong ka bataya ka wat lak lam tho hang ni nganget baka batai bahaya ka banda pet bah
yang na jengai wat mi le yang sajan perkat la da ka klem batai kan le yang gen sajan kata ka syang mo ya rengkat-rengkat kata ka syang makane ka men ka jong Moses kan ya na jrong mo nang ni na lenti ka wa ka don hang ni ka tuj te ladam dei baka ni ka kemi ka hikai bahaya ka kanjen dalale kumta tenre ka de ka jing start jong ka ni ka joke bet ka bala hikaya ka ban ong yang na jengai supet hang no kan poi ne mah kata ka jaka ka bala thmu pi ka ni ka jingla ka jong ki ban hikaya ki khon bakin kongo bon na pedeng jongi hakini kisngi ki ba menta ngi shem jing shi bon ban hikai shapang ka jing kongo ban pen kongo ya ki khon bantai ya kayeng ka sem ka jong ngi shem jing ba kadau ka baning kong tungin yet ya ladi mangiki kimiki pa yo lesi bangi duna ya ka jing start kum no bangin hikaya ki mo kum do bangin hikaya ki lesi ngi duna ha kata tungin yet ya ladi ka ni ka por ka ba menta ka jing hikai ka ba kenakan dia ka family ka jong ka jok hebet ngiyo i ba kumno ka hikai ba yakini ki khon bat ngiyo i ba kumno ka poi shaka ka ba maka ka thmu pi kan ni ka jing start ka ba ublai u ai hakka na mar ba ka de ka kan thai ka ba duai ka kemi ka ba duai kanang kumno ban hikai ya ki khon ya ka ei ka ba maka ka thmu ha ka jing mut ka jong ka poi shaka ta ka thong bon na pedeng jongi ki kimi ki pa mangi ki kan thai hakini ki sngi ki ba menta wat ki khon samla ro ki badona ka ni ka por teng teng ya ka ei ka bangi thmu ya ka ei ka plan ka bangi mut ban le kampoi namar ba ka dau ka long ba ngi kalet ya ublei ngi kalet ban pa ne ka jing sat na ublei kakten ka jong ublei ka pen ken mau ngi ha ka ni ka por batongin pa ne ka jing sat na ublei bun ai hangi kumno bangin la ban pun urlong mo bangin poi she kata ka thong kumbalong kumbajia ya ka ni ka family ka jong ka jok hebet kani ka dei ka basngo tanat balat nang ta sa ka wei pat ka benta ka bangiso tanat bahaban pule ya kani ka family jong ka jok hebet bat amram ka long ba hadin baya Moses la lari la shimti mola adopt da kane ka khon jong uparo ngiyo i hang ne ya ka ei ka basngo tanat hang ne ka long ba ka lejia ba ka kemi ka jong uhi ka ban sumar ya u bat ka ei ka basngo tanat ha pedeng kane ka por ka ba ka kemi sa shisin pat ka yo ban ri ya u buri om don mano ban yo i om don mano bala ban yo i namar tang shi yo i kamot ula sya peniap uni Moses kajing start kajing duai ka jong kane ka jok hebet kamlong ka bakai ka kala shu duai bet ha ubleng atharai bat kata kala penlong ya ka bahkan nang ban siu spa ya ka por ka jong ka ngin pule bahang ni ya kisngi jong ka hadin ba Moses ula kham he utip ba udai u ei utip ba udai u jiu pi perkat balam da dei ha ka por ka bam ka kemi ka jong u kari haying sim pharo ka sumar ya u ka shim ya ka por la ka long tang shi second la ne tang shi minute ban pen ken mau ba udai uban mane ya ublai uba em ba udai ujiu pin ong un kan mau ya kata hadin ba ula kham he hadin ba ula samla un tip ya ladi un sengau thu ya kata kani ka de ka jing start ka jong kani ka kemi kumno ba ka siu spa ya ka por ka jong ka pin ngin perkhat ya kani ka por ka jong ka mau ba ka em ka de tang ka marau kadai tangka merau kabaka don ha Egypt kayo ya kani ka kam bakan sumari Moses haying sim kashim ya kani ka kabu mo ban pen mau ban hikay ya Moses ya ka jinget ba unom ken ria ba udai ujiu ba unom ken ria ya ka jinget ka jong uban mani ya ublei ubaim kata kadai ka basngau tanat shisha kabat kalong kabadon kam na kabanta jong ngiro kum ki khon ki jong ublei banginom kelet bangilong ki khon ki jong ublei banginom kelet bangi mane ya ublei ubaim namar bakakten ka jong ublei
naka New Testament naka ba upol ukran siya kinong Ephesus ukran siya pang kajing start uong ru to kami ba te kumno piyat kum ki bom start Henry kum ki basat da kabasius pa ya kapor na bakini kisngi kilong ki basniu para bangit be jonga utrai Jisu bun na pedeng jongi kajing ka jongi shimet ki yeng ki sem ki jongi ki jot ki pra ki keleno tang na kadaw bangim nang ban sius pa ya kapor ka jongi ngila roy ha kajing start ngila start kat ni ngila nang ban pule ka kten ka jong ublei ngila nang ban duai ngis ngau thu biang ya kata Henry balai pat mo kidang jia kini kijing jia namar babon na pedeng jongi ngim nang ban sius pa ya kapor habangi pet ha kini ki sngi ki bamenta ki babon na pedeng jongi kajing ya dei hayeng hasem kajingai ba namar bangim nang ban sius pa ya kapor hoat ngimla ban len namar bangila nang ngila start te ngila don laki jong ki degree ki don ki kun ki baki haban pule syabar om de tang hapo Meghalaya hanrei syabar om de tang ha India hanrei syabar wat nakari India ro ki don ki kun jongi ki baki haban mi nalayeng namar ki kam ki baki trei namar bangila ya nang ya start ki business mo ki batre ki kam business ngimla ban laj nakata te Henry ke kaban penla yang i bangin long kita ki bre ki bastar ki bangin te ya ka yenga sem ke jongi kalong ladangin nang kum no ban sius pa ya kapor ka jongi bat ka yenga sem tang lada shoot ho tang naka message mo mentali leng la ya start ngidon naka mobile phone ban kali kum no pilong menta ka sngi kata kala biang kata ka communication mo ka bangin don kata kala te ya kayeng kasem ka jongi kala te ya ka relationship ka jongi hayeng hasem henry ka bas ngau si menta kalong ba bon ngim don por ya kata ngim don por ya kata kani ka family ka jong u amram bat ka jok hebet ka ai ka jing hikayangi perkat kilong tang kimrau kim don ya kata ka jing nang ka jing sat kumbayo kini kinong Egypt kim yo ya kata ki haban trei kum ki merau mo kim don ke por ban thia biang por bat kum ta ter ten rei ke ka basngo tanat galong bakani ka jok bet ka hikaya Moses ha ipor ibalengkot ban hikaya u ba unom kelet ba udei u ban nget u ban mane u blai u ba im bu unom kelet ba udei u jiu kani ka dei ka basngo tanat shisha kani ka family jong kani ka jok hebet badu amram namar baki dei ki breu ki bastat kinang ban hikaya ka yeng kasem dei na kata ka daw ka ba ublei u pendon kam ya ki na ka benta ka buram ka jong ublei u pendon kam ya ki u khot yo Moses ban long unong ya lam ya ki Egypt ban mi na ya ki Israel ban mi na Egypt ukhot ya u ban tre ka kam ka jong ublei ban long kum ulida ban long kum unong yalam dei da ka jing start ka jong ki kemi ki pa dei da ka jing start ka jong ka ni ka kemi ha ka ba ka penlong ya ki khon mo bakin long ki khon ki bari ublei ko para bangit be jong au trai Jisu mangi ki long kemi mangi ki kan thai tongin shim ka jing hikai na kan ka yeng ka jong ka jok hebet kumno bangin te ya ka yeng ka sem ka jongi om da ka jing start per thai ka bangiyo ngila ese bat pule ki kot ki babon ki balatho da ki nong tho ki bakrao jong ka per thai kumno ban te ya ka yeng ka sem dei ka bakong san bat ka ba don kam ka long yangi kum ki khon ki jong ublei kalong bangin siap ting ya ublei ngin pane ka jing start na ublei kawe pat ka bangi yo i habangi pule yo jing hikai habangi pule na kaneka ketien ka jong ublei ya kaneka family ka jong ka jok hebet kaneka kanthai ka bastat ha ka bakumno ka te ya ka yeng ka sem kalong ba haba kayo ya kaneka lat ban hikai ya Moses ban pen i ban yalam lenti ban pen ken mau ban pen rung ha u ya ka jinget ba udai ujiu ka jinget ba udai ban mani ya u blei u ba em kum ba maka ka nget ka dei kata kanong rim ka jinget mo ka hikai ya u
Kumba kala hikai kini kiwe ki kun mo ki badon hayeng kahikai ro yo Moses hakapor ka bakadon hayeng sim kahikai yo Moses ya kani kanong rim jong ka jinget ya ublei ubaim kani kadai ka basngu tanat shisha ki jiu mo ba pipule bha ya ka jet benriu Israel ki jiu pin pule mongin yo I kumno ka jing start ka jong ki hakapor ka baki don ha ri Egypt kum ki marau tenre lada pin pule bha ya ka jinglong ga jongki kalong bakim kelet ya kanong rim jingat kim kelet baki dei ki jiu kim kelet ya kata baki dei ki jiu ka kitab ka jong Daniel mau kai pensisha ya kata Daniel Ushedrak Umeshak badu Abednego ki don ha Babylon hayeng sim habalapha ya ki ban pha bam ya ki jingbam sim ki khalam kalat ba ki dei ki jiu ko ki khon samla ba I jong hau tra Jisu ki badon lang ha kan kapor kani kalong ga jing hikai yang I bangin yo ya kani ka jing start ka jing hikai na ka banta jong pi ban yo ya kani ka jing start wat nom kalat ya kani ka nong rim jong ga jing shisha bangi dei ki khon ki jong ublei mangi ki kemi ki pa mangi ki baladon la ka yang ga sam ya ka jinglong ka jingim jong I shimet ya ka ne kanong rim jinget jong I bangilong ki khon ki jong ublei teng teng I kalat ya ka ne ngim ju pendon kam ya ka ne namar bangim syapting ya ublei namar ka ne ka jing start kumno bangin pan la ublei ban pen kan mau yang I bangi deki ngim don ya ka bakum kata dei na kata kadao bahaba hakas ngi ublei ngi don la ka jong ka jankup ngi Monday hadu Saturday dakaway pat ka jankup ngilong dei na kata kadao babon ki longying bon ki para banget bon ki kon Kristan ha kini ki sngi ki bamenta ki jot ki pra ka jingim ka yeng ka sem ka pat ka pra namar ba ngi kelet ya kane kanong rim jong ka jing shisha bangi de ki kon ki jong ublei habangi don haki office sarkar habangi don haki kam ki jam ki bangi treman la kasngi la kalong haki no ki kam ki ba ublei ukhot yang I bangin trai teng tengi kelet ya kani ngidah kelet hiro ya kani bangi de ki kon ki jong ublei kata kalong ya kanong rem jong ka jinget ka jongi bangi de ki kon ki jong ublei ka basngo tenat habangin pule ya kani ka kitab ka jong Daniel mo syapang kini ki sangut ki samla jiu ki bakodor kalong baki khalam kalat ya la de baki de ki jiu kat nongut na preng jong pi ki kon samla haba pidon jingai na layeng pilayo ki jing hikai ki bakodor ki jing hikai ki babiang Piliwat ya ka jing start na ka ne ka perthei pi trei ki kam ki ti jong pi kat nongot na preng jong pi kat nongot na preng jong I pi kan ma bangi de ki khon ki jong ublei bangin nom le pop kat nongot na preng jong I ngi long kum Daniel mo bat kini ki laingot ki parlok jong u bangin ri ngin bat ya ka ne ka nong rim jong ka jinget ka jong I bangi de ki khon ki jong ublei balai ka feel ka jing em jong I balai ka feel ka yeng ka sem ka jongi mangi la ban keli nginom la ban len bon na preng jongi ngisu I tanar tang na bar rei hapo kamlong kumbayo kumbapau syabar bon ki yeng ki sem jongi ki long kumta kten ka jong ublei ka pen kan mau yang I batong inom kelet ya kane ka wei ka nong rim kata kalong ya ka jinget ka jongi mo nginget ya ublei ubaim ngimane ya Jisu ya ublei tongin hikai ro hagi kon jongi bon mangi ki kemi ki pa ki di sngi ki bamenta ngi ot ngi nam ba ki kon jongi kem ko ngo sneng ngin yet shwaya la de hatongi la ju hikai ya ki syapang ka kten ke jong ublei hatongi la ju hik ngi nang em kum do ban hikai ya ki kalanti ka badai kinom ken ria hadu ken dala temen kid hoat kidon ki khon ki bom ko ngo hendai tang kan diat ladangi lanang ban hikai kum ba hikai kan ka jok hebet bakin kelet ya kan ka nong rim jinget batna ka benta jong pi ki khon samlaru ki jing hikai ki bakodor ki ba penlong start ya pi ki ba penlong briu man briu ya pi pinom yo na ki wei ki jaka la tang na la yeng na la rempei mo
tang na ime bat ipa kata pide ban ken mau kumbalong kini ki samla jiu mau Daniel Meshach Shadrach wo Abednego habaki don na ying sem la shapan shoye ki la pha ye ki ban bam ki jing bam sem re ki kim klet baki de ki khon ki jong ublei ki mane ublei ba em ka jinget ka jong ki ka nong rem jinget jong ki ka long baki de ban yang scam hang ta ki scam hang ta ublei ru ulong rengkat na ka banta jong ki ka kan thei ka bastard ki breu ki bastard ki nang kum no ban hi kai ban ri ala ka jong ka jinget ki nang kum no ban pen kan mau ya la de bangi de ki khon ki jong ublei namar barabor ki jan sha ublei barabor ki jan sha ublei ka ten ka jong ublei ka thiem ha ka ni ka snem ka ba menta ka pen kan mau yang i ha ka ni ka por baka kan thei ka bastard ka dei ru ka banang ban hikai hikaya ka yeng ka sem sha ka jing riu blei kumbalong ka ni ka yeng ka jong ka jok hebet ka hikaya ka yeng ka sem sha ka jing riu blei ka hikai kum no ban ya trailang ka hikaya ka nong rem ka jinget mo banginget yo jisu ba ulang ukhon jong ublei bon na pedeng jongi habaya keran chapang kane ka jingat bala bon palat ki jinghikai ki donti ki khon jongi ki bom nget ya kane ki bom tip ro ya kane ka jing shisha namar bangim ju hikai ro ya ki ban roi ka jing roi shemen sim haka jaka ka bangatrai haka circle nong kasan ngidon ya kan ka seminar ngidon ya kan ka jing ya ka movement mo bangin penken mau biang ya ki jing hikai shong tan rai jong ka balang ka jong ublei kumno ban long ki bakhut ban kop ya ka dor ka jong jisu bat kum ta ter nang ta ka balang ka jong ublei li ti mentangi celebrate ya kan ka jing dap shispa arpsan sendem mo jong ka jing roi shemen sim mo ngin yo I babon ki jing roi choir haki assembly haki district ya roi ki jing roi shemen sim tinganget bangin nang bagi khon jongi kin nang ban roi ka jing roi shemen sim to ngin hikaya ki bakin roi mo bakin nang ban roi ya ka jing roi shemen sim tengi de banang to ngin hikaya ki bakin nang ban pule ka kten ka jong ublei kata ka bakan ni ka yeng ka jong ka jok hebet bat u amram kile ki khalam kalat ya la ka jong ka nong rim ki khalam kalat ya la ka jong ka tanrai ka wei pat ka banta ka bakhat du ka bang aku ampen ken mau ha ka de ka por syapang ka ni ka kan thei ka bastard ki breu ki bastard ki dei ki bala ban shania ka kan thei ka bastard ka kemi ka bastard ka dei ka bala ban shania ong ka kten ka jong ublei ka kitab proverb ka lenong ka balai phuwei ka dekot ka bakhat wei ka yathu syapang ka ni ka dok nut utenga jong ka shania haka te un om kerdu jing mentoi ong ka kten ka jong ublei bante ya ka yeng ka sem dah kajing start ka bau blai uai ngiyo ya kajing shania ban ya keren chapang kajing shania hakini kisngi iba menta kala hadu kata wat shikurim ru kamdon kajing ya shania kadon tang kajing ya perkhat da kumaipat kajing ya tharai sniu yala ban shania wat hayeng ya long kumta perkat haka society haka emlang salang ya non shania menta ngijia keran ya kata ya nong in shania ka kten ka jong blai ka khot yangi mo ka pan kan mau yangi haka ni ka por baki breu ki bastard ki de kita ki breu ki bangila ban shania ki breu ki bastard ka kenthei ka bastard ka kemi ka bastard ka de kata ka la ban shania la kalong ha ka pisah ka tengka la kalong ha ka no ka kam ka bagia trei bat kum ta ter la kalong hayeng hasem la kalong ha ka imlang ka salang wat ha ka kam ka jong blai habaya trei ka kam ka jong blai la dah kam don ka ne ka jing yashania kam don ka jing ya trei lang kam don ka unity kam don ka ta ka jing ya trei mo ka ban sngau tenat ka ban sngau hon ka sedang na yeng ka ne ka jing yo ya ka jing shania lada ukurim ya ka kurim shania pinong haba trei ya ka kam ka jong blai hato ki wekin shania lada don ka bakum kata
Kaktin ka jong ublay, kapan kan mau yang ngi ha kan ikapor, kakan tei ka bastat, kakami ka bastat ka batay ala ka jong ka jing im shimet, ka batay ala ka jong ka ying kasem, kadai kata ka beriu ka bala bansyanya, kani ka kita proverb ka balai puai ngi juya pule bahaya kani, kalong baka dok nut utanga jong ka kasyanya haka, te un kerdo jing mentoy, kalek bahaya te ka basniu baro, kis ngi ka jing im jong kata kadai kaktin ka jong belai ka bapan kan mau yang ngi ha kan kapor ki breu ki bastat ka kemi ka bastat ka kan thai ka bastat kadai kata ka ba yo jing shania na ukurim na ulok yo jing shania na ka yeng gasem yo jing shania ha kayeng gasem na kikon mo gishania bania tho kis ngolaj loj bania tho ya ki jing ki bakia kendo gis kim sengolong nong wei nang tayo jing shania ro habaya terai kakam ka jong ublay yo jing shania mangikum ki kentei ngidon ka benta ka bakrau ha ka bangi te ya kane ka yeng ka jong ublay mo ka family ka bagan jaman sim ngidon ka benta ka bakrau bangin ngin long kum ka de ka kentei ka bastat bangin yo jing shania ngin ken mau bahaya kane kakten ka jong ublay ka khot yang ngi ha kane ka step ka bamenta ka pen ken mau yang ngi syapang kane ka kentei ka bastat ka de ka ta ka bala ban shania la ban shania habaya thu ki jing la bansyania haba don kanu kakam mo ka badon kam bantrei la bansyania namar bakade ka breu ka bastat namar bakade ka breu ka basyepting ya ublay namar bakide ki breu ka basyepting ya ublay kata kade ka bentana ka ktin ka jong ublay ka banga ko apan ken mau ha kan ka por sya bangan yo bansyong no kabenta ka bakado nakaktin ka jong ublay ka bang ako apan ken mawa ka di kapor nakabenta jong ilang baro ngilaya keren syapang kani ka jing start ka jing tip ka jing nang ngilaya keren syapang ka kentei ka bastat mo ka de banlong ka basyepting ya ublay ka kentei ka bastat ka de banang ban hikaya ka yeng ka sem hikai ya ka ya jing ya trelang ya ka jing ya long ka wei hikaya ki bakordor mo ya ka yeng ka sem ganing kong sedang syana la de nang tai ka nong rem jong ka jinget ka jongi bangi long ki khon ki jong ublay bat kom ta ter ka benta ka bakhado ka bangan pulia kani ka pora sya bangan yo ban syong no kalong na kani ka juk ka kita proverb kalenong ka balai puwei ka bala pule mene da inong pulis dang ka dekot ka balai po ko ong ka jing itanat ka long ka jing syukur bat ka jing bahabreu ka long ka bathala henry ka kentei ka basyepting ya utrai kata ka banyo ya ro ka nongut na pedeng jongi kat ni ngila start ngila nang kumno ban riam ban bet ngila nang kumno ban pen itanat ya ka yeng ka sem ka jongi kat nongut na pedeng jongi ngi syepting ya utrai ong ka ktin ka jong ublay ka jing itanat long ka jing syukur ba ka jing bahabreu ka long ka bathala henry ka syep ka kentei ka basyepting ya utrai kata ka ban yo ya ro kat nongut na pedeng jongi ki kentei kam tam mangi ki long kemi ki badon ha kani kapor bangi long ki basyepting ya ublay bangin yo ya kani ka jing sat ka bakong san ka long batongin long ki basyepting ya ublay ngin ya duwai lang ha kani kapor para bangit bi jong ha utrai jisu para kentei ngilayo sengawi ke jing hikai na ka ktin ke jong ublay kani ka sermon ka bangalapan krek ka kerening kong yang kumlo bangan long kata ka kemi ka besar ngadon la ka yeng ka sem ngadon ka jing git khle ka bakrau ngine duwai ha kani ka por poble un ai boringi babangin mi na kani ka yeng ka bakantang ka jong ublay ki kubor ki bangi yo sngau ha kani kapor om dai tang bangin yo sngau hendringin duai bu ble un ai borengi bangin le ya ki bangin pendon kam ya ki kanang bangin long kita ki kentai ki bestat ki bante ya ka yeng ka sem ka jongi om tang ya ki building ki ba ble uker khu ka jing im jongi hendrik kam tam ya ka yeng ka bakan jaman sim tongin ya duai lang ko pa jongi bah beneng ngidap tang da ka jing sngau ngo ya me damal mela long rengkat bat ngi kakten ka jong me
trai mi hikai ngi bangin longi kan thei ke bastat trai ai bor yang ha ai bor ngi ke trai bangin long shisha ko pa ke bastat ye ka bagum dongin te ye ka chim ka jong shimet ning kong ngin te ye khayeng ka sam ngin te ru ye ka balang ka jong me ke trai ngadwai men ai bor yang ha men ai bor ngi lang baro ken trai kum ka jiseng kan thei ha ka ni ka por ka bamanta ya ka bangin yo shisha ka ni ka jistat ka jong me trai ya ka bangin long gi ba shepting ya me ginang ban hikai ken ko pa ya ka yeng ka sem ginang ban hikai ki khon ki ti bagi kam tam e ken trai ya ka bangin long ken kita ki breu ki baki we ki yo ya ka jing shan ya trai ba ba ngadwai ha ka ni ka por ka jing dor khat ka jong me ya ka bor ka jong me ken trai pan long yang i ken ko pa ki shipra ki puwa ki bagan jam sim ki jok hebet ki bagan jam sim ken trai bangin yo ban le e ka mon ka jong me bangin long ki bastat ken ko pa bangin te ye ki yeng ki sem ki jong i kan rat ba ba pan mi ki jok hebet ki bagan jam sim ya ki long kmi ya ki ken thai nakani ka balang nang ni ken trai khnang ba ka kam ka jong me kan roi ki yeng ki sem ken ko pa ken long ki badap ta ka buram ka jong me trai ngaduai ken ka por ai bor yang i bangin yo ban le bangin ko ngo e ke ai ka bakten ke jong me ka hikai yang i ni ka step ka bamenta ya rabat ai bor yang i ken ko pa bangin le ya ka ngin penot kamala ka sngi pen ken mau yang i do man sim jong me ongi ai ngo e mi trai namar mela don rengkat bat ngi mila ker khushi yang i ka buram ka long ya mi ke ken rat amen ublay na kabanta ka buram jong amen Ni aingu e yo blay ha kan ka step bom la ker kui ngi lang bakaktin ka bakhu jong ka bang ni la yo snow lang ba evangelist wanda shisha marngar ni aingu yo blay wala pan kan mai ngi nakaktin ka jong ka bang ni la yo snow ha kan ka por kong mandai ngi aingu yo blay na ka banta jong phi ba philawan ra ngi ya kan ka khubor ka ban pen kan mau yengi pa blay jingi ulong blay ba start kanang bangin yo e ka jing start ka bana blay ka day yengi bangin shifting yo bangin long ki banang ban hikai ban sneng ye ki khun lani ye kan yo ki banta ki bingi day ban ai ne ka jing hikai ki bangila ban shania nengkong ai ba ka jing shania jing ka long ha blay kanang ba un shania ingi bangin long ka jing shania ye ki bai pat bat ka bai yo ya ro kam tam ha ba blay upet yengi un yo i yengi bangi shifti yengi ngin yo ya ro om tang na blay wat ha ka ni ka perthai ka ba mangi em mengin nang ban ai pat ya ka jing ya ro shu mengin yo ya ka jing start ka bana ha ka jing ya lenti jongi nang ni sakmat ungi ai ngo yo blay na ka banta ka ni ka khubor yo blay nang ka khu ye phi kong wanda ha ka kam ka ba ma phi don ha ka jaka tre jong phi blay un ai phi ka jing start ka jing shampang lai ka jing kot ka jing khia baka jing khu no blay ka nai toi na phi se ki tu ki para ka phi ai ka jing shakri un khu ya ka family jong phi but ya ka jing im jong phi ka barang sa ba phinang nong long klan chi sha ha utrai ha ki banta baro jong ka jing im jong phi te ka ni ka don ka jing pentip na ka banta ki rangba baro sung bha ban wan lang ha ka por shi beji min sngi menta shi teng sngi bangin yo ya ka jing hikai jing ruai pamtala karpa iki para rangba iki rangba bakin ya poi ha ka por shi beji hang ni bakin yo ban hikai ka jing ruai te ha ka bangin ya wai lo ikani ka jing skri ka jingi ai kuble ya phi bar ki para banget ki balaya don ha ka ni ka por ni la yo mat ki jing khu ki jong utrai tungin long ki ba start kanang mingin ting shan na ka banta ka buram ka jong blay ngin pernai ka jing im ka jingi mo but ai ngur yo blay na ka banta ki evangelist kan te jingi makia don rangkat bat ni ha ka ni ka por te ha ka shwa bingin ya wai ka jing ban ya wai lo ka ni ka jing sakri yin yar wai ka jing ruai ka ba
kendai paulai ublei ulong ubastat kani ka chorus ka ong kumni ngin rai ya ka kum ka jingduai jongi shimet da ka bapusan ni ki kentien ke badanaka ka baong blei ba e blei ba shai ya lambet mensim jonga blei ka jingsta blei ka bor to syong bat nga man kapor haba ublei ubastat udan bat ngi man kapor ngin nang ban syepti yang yu ban pensngusi yu bat ban pendan buram yu ha ka jing em jungi tungin ni yang lang ngin yarwai kan ka jing ruai ka ba khandai paulai dan adap kan ka jing ruai nga subhaban khodi ba rus jingap BNI ka jing ku penwai ka ba khandai paulai Blei bastard batir baro Nakikmat maibaro Ekadododul syonga Rikut par atrayana Lei baik, lei masyai Ya lamben mensi
ruai ngi no atrai ba i ngai ngu yeme kan ke step medran gat ban ngi ki jing ruai ger penher shame ki jing duai ngi thu shame ba kam tam ki jing ruai kerpang nak benda ki khun samla ban nak balang ngai skem tra ji subi kam tam ka tien ke jong me ke ba ngau han ke por kalong ke bor ban te ye jong mesim jongi ai mangilong ki bastat mengilong tak basyam di basyanya ke baij basyam ting ya me ngin mi na ne jing sang rengkat ben ki tien ya rab yang atra ji subi ngilong ke bor ke ji em jongi ngasngi ngela ban syanya ha ke ji em jongi makasngi bar ke bawai no to ai ke jing ai ke jong ji skru trai ji ej ba jong blei ku pa na bam jukot lem ke jing slok mesim khoj kinelai kin sorang kat lembat ni bagi rungai ji khoj syakri me hang ne sodang ke batai nadu mentabat halakarta amen.